Ai ngồi ublei vangila ban yodon kanne hagan ke yeng ke jong ublei bat kham tam ban shakri ban manisiem yu ngin sngap ke ai ga krin jong ublei ke don ban kren yengi kum ki bangai bat ru ye kitu ki ba shakri yu ka teng jong kasam ke ba chispa lai pulai hakmi ke ba bha bat ke ba itenat katno bagi para ki songlang hakabya sok kawe kasam ka basispa life ufra ka ong kumne ngan aingu dala ka donut baro yame hakmat kiblei ngan ruai ki jing ruai yaro yame bleng kurkuing ya ka puar ine pendam ka jing ruai ko blei ko pa jeng ibu habdeng ni aingu eme nak mentakan ke por ke bakodor aku memang syak iki kejat ke pathoit ke lot ke jongi ngene kiulang ke yeng ke jong me arab deng ke jing penwit jong kamarian ni songu eme mamakhat yangi ngin syakri eme om tang ke sengi hendai ke sengi barok jong ke im jongi bang aingu eme ko trai ba medang ri pen im yangi haduk ke sengi ngilong kum ni ke mangilong dak ke jing snei jong me rai ke dwai ba nak lembat ngi pas dang duk ka wai no jong ke jing syakri jongi ye barok ka bangi syong ngi pren ngi perkhat kan long pedang hunok mat jong me ko trai tu ngau tu ngap tu syak skor ye ke jing dwai ber ke jing ut jongi barok namar ka teng ke tiang tam ke badan potam ke jong trai punong penim jongi Yesus Kristus ni pan pergi kerpar kene barok mentahi adu ala kataru amen nginyap tengi ke jing syakri jong yu lei da ke jing wai ke ba sauspa life UR sauspa life UR ngadon ayu hapatei tang ke jenjar jur vaslei nongsun bun ki ke saudong senya sengi dengan yot syong barok kita khot angkat ba kawai ka khoras ka ladon tu sauspa life UR barok saudi khot ni yang Jesu umen sim jong ngatu pen kwe gloya la di ulajan pa unwan wan nong sna to wan pelang bangan ko to wan sang dengan ya roding puna pandayo karis ngompa ulajan ba on wan twa Jesu ulajan ba Jesu kumen sim jong ngato pen kwelo ya la di ulajan ba unban kan ba im abandala ban uble ban yan ban sa
nút thang apai tình san hà lô trong ngàn thoáng thì ngàn nhà rô tình phô na man đa yo carries no pa ula chan ba on wan nu twai chi su ula chan ba on wan nu twai chi su kumen sim jong ato pen kro ya la di ula chan ba on wan ngan penpulih kato kani kijing sisya nak keting ke jong ulai nak ke kitab jong Usefanaya lenong ke kong rekat khat sau bat khat san kitab Usefanaya lenong ke kong rekat khat sau bat khat san kata kesengi ke bakrau utrai kelajan bat kapen kloi sibun wat kajing sawa juga seni utrai wa kraubor ken wan lenyar ketang hanta kata kesengi kalong kesengi kajing bitar kesengi kajing jenjar bat kajing kim kesengi kajing penjot berkejing pendu kesengi kejing dum berke lamyong kesengi kil o berkejing dum barven kesengi keturoi berkejing maham persya yaki senong walake kenro bat persya yaki kut pajrong kitab Malaki kalnong gabalai dekat ke Banangkong kitab Malaki kalnong gabalai dekat ke Banangkong hakmi ngapha yelau nong lam ketien bon kre ya galenti hasua jonga pad utrai ubafiawat unwan kendit selaka yeng butau angel kejutang hau bafia snova hakmi uwan on utrai kipai nreu ei ubala ban sha ya kesengi kejengwan jong u baru ei uban yeng habau mi pau ngan pulih biang nreu ei wala ban sya ya kesengi kejengwan jong u baru ei uban yeng habau mi pau uleng kur kui kejeng pulih nak tien ba khu jong u ini duai ni aingu ya me ko trai bangila ban don ha ka por ha ka yeng ka jong me kat ne malap khot yengi ha ka ne ka sengi ba krau ka jong me chiteng sengi ban sngap ayu me don ban ong ngambok syakri barit jong me berkui kan ka por ha ka bangiyo ban syakri ya me ban panburam ya ka keteng jong me ban ai ka por ka kodor jongi ha ka pandan buram ya me namar ki kam ke ba krau ki kam jong ka jing le isnei jong me ban ka jing ri pen em ya ka man sim jongi ni song ya me ko trai ba me penla ya la ka jong ka balang ka jong me ka ne ka jaka bakanang yeng kumni kum bakada kolong mentah mulai seni syakri ki barit ki jong me it khot jong ka balang ho ki nong sharai jong ka balang it khot jong ka committee balang ki ba shim ka jing kit khle wan ai ka jing syakri ki ba bhatam e na ka mentah ka buram jong me langi persyang pan ai ka jing syakri ka patei nrei kham tam e me dawai ngi ngin ai ka jing syakri jongi na ka mentah ka buram jong me langi long ha kanong ka dur langi don ha kanong ka benta jong ka jiim jongi ndengin song thu ko trai ba me khot yangi mangin long ki khun ki jong me ki syakri ki ba pran buram ya ka keteng jong me simti ya ka por ka badang sa ha ka keteng ki jong trai jisu ngadwai ki ne baro amen mentangin yo ya ki jing pendap ya ki kam jong ka balang
para bengit biin ni ai kublei ye pi baro iwe pe iwe nado ki khon jong kabalang kan thubru ye giwe ki para bengit ki ba juye don rengkat bat kabalang na kawe ki sing tra se kawe pat ipdiang sobhai pi iwe pe iwe sekeni ka jiksakri ke jongi ya blei ni don na pring jongi ya inong kren itumen besan sibi sakhar ibalong tumen besan jong kabalang Presbyterian Pun Muri itumen besan ilongru hagini kesnam arhajar arpuar chairman jong ka Pun Muri district ni ai kublei itumen besan agabanta ke jing pelat jong i agapor hagabakum gini kesngi banwan ban yedon ringkat ban ngi bat kham tam ban sam ye ka khubor ka ktin ka jong blei pedeng jongi teman besan ngi pediang sungbai pi ba pie don rengkat bat ngi kum kabalang ba ngi duai bau blei un kerku ye ngi kum ki khon jong kabalang ling ba ka khubor ka ba pidon ban ai ha pedeng jongi hagini ka por ublei un don rengkat lembat pi mentangin lum no igi jing ai ngo Barhadin balade banlum iki ngigir pat iwe pat irang ba jong kabalang i Dr. El Gaji in subha ban duai ban pengentang ye kijing aingu. Tang ini duai. Au blei ubuk pa jong yu bah beneng. Ngi aingu yemi atrai kenran. Nama kijing in, nama kijing isnei, nama kijing le bah ke jome baro. Ama pela yangi atrai kenran kat ni bengnyok bandrung sekayeng ke bakhu berpekentang ke jome bantau ke duan ke jing syakri ke jongi rai jisu kenran ngi aingu ya ke jing don kat ke jome bat ngi lingba kata yo hi bar site yo bat kumni atrai kenran ngi don ke yeng ke jome banyak ngau ya ke surga ketin ke jing pen em ke jome rai kenran ngi aingu emi atrai kenran kiliang baru kejing im kejongi atra kerat kimi kendu kini kisngi re able kerat mem shimla eno yangi atra kerat meleri melaker meledam sumaringi kumni kumangilong rai kerat kumni kini kapor ngi duai atra kerat benis nei ban kerku able kerat ikini kejing ai kimi wanra majome shimiki able kerat tu kerku iki Kiba long si bentan lagi jingkir ku ke jome atra kerat. Kilang kiba bed atra kerat pendon kam aplik kerat banyai penyari ke gospel ke jome. Atra kerat kumni ke por ngi duai kerpang nang mentau syakri jome. Mula walam hapdeng jongi atra kerat pan sami ke ketin ke beim ke jome. Pensum pensle you atra kerat umen sim jome. Ki paro kiba mi na ke sentur ke jong u atra kerat kilong nang jing sawa ki yo so na ke surneng ke jome. Kana long ka bor ke jing im ke jongi atra kerat ngi ya kini kisngi atra kerat kiba tan ngau able kerat jing khat kerpan namba jome ngi pan kini paro aka kerteng ke badan bor trahe bunong penim jing Yesus Kristus. Amen. Ini peteng pada kejing syakri jeng iu blai de kejing wai ke saus pak nyopo kendai. Saus pak nyopo kendai. Kan wan kesengi wan tenju sekendiat iau riu. Ha unu don ketenrai. Bat jong nu donot sniu. Ablai tu ai wan sengotu. Kabor mensim jonga jongme. Ban penlong apo jonga ketenrai bayai ne. Kejing wai saus pak nyopo kendai. Kan pan kasngi ban tenjo saken diana umbreu ha unodon katen ra
ban chong nu do nun will a play to a ban go to kabor men sim trong mi ban pen long ha bo chong a kan ten rai ba yai ne Hagan ka por shoba ngin isngap pat skor igin slok na ka tin ka jong blei akwa ban pau katukan ne ka jing ku blei ya ka balang hang ne lomba ka program committee ka bala ibit yang asa sisien pat ban ailat yang abang ni sam ni ki sisya na ka tin ka jong blei gilong kisngi ka ba ki para bangai ha ka bangi ha ki kisngi udon ngoi parlok ubang alai kendu iu hagini ki sengi kenjat sengi padu loong yang pilong kumno ngonga syait nga khlan koi nga khia ngonga tangan na syait ngam da khlan ngam da koi ngam da khia ki buon ki por jong ka jing im jonga ki dan hajing tia ngam ju lat ban kiu se ka ying jong blei ngam ju lat ru wan ya kendu ki para briu ki para lok jonga ngam ju lat ru Bani kendu iki bahaya ngasam jonga nomor ke jingpang ke baban ke met jonga ke balavat daki senam padu loong ngasongu yo blei udang kersan buar nga ba udang ripen em nga hadu kan ke sengi ki para bangai akwa ban bu kem ke jeslok na ke tin ke jong blei na ke kitab jong Amos kal nang ke pra bagat khot ke bakat we kilong ki khot ke bangi jelai je sngopa nilai dia semua badan apa yang jongi kebalak lendat ru ya kena kedekut hakmi kisngi kenwan ong utrai uvlei bangan fa ke jingkerdu hagari ke jingkerdu pu lamne ke jing sliang ke ndrai ke jong ke ya sngo ya ke ketin utrai uvlei kurku yangi ngan puli yang saya sisin sya yang ya kena kedekut ke bakat wei naka kitab jong Amos kulnang bafra ong kumni hakmi kisngi kenwan ong try uvlei bat ngan pha ka jingkerdu hagari ka jingkerdu pu lamle ka jing sliang nge ka nrai ka jong ka ya sngo ya ka ktenu try uvlei kur khu se sian pat ya ka jing pulin naka ktin ka khu ka jong ya ka kitab ngitip bala tho ya ka da uni unang lupa Amos berkaketeng jeung ka don ke jingkit jembut yang i ke pas ngap ya kan ka keteng ke jong Amos ka jingkit unong kit ya ka ka bakia ngi kong ki kasi ngi set melian ban kit i ke jingkit jong i ada ki kho ada ki star ni ponongkam ada ki jingkit ada ki weipat bat ka kitab ka keteng jong Amos kadai kata kawe dei bat ka jingkit ka bangi dei ban kit la kalong ka bakhia la ne ka basting udai unong song sinong jong ka sinong bat kata ka sinong kadan kadai ka sinong ret hajuda kanong ret hajuda kabaki khot katekoa Amos utrei ya kam ko unong sumar ya ki jingri ba unong trei biso dembur kambun apa yang jangi ki betrei ya ki kamri jingri ki risnyang rimasi risiar Amos ulong kumta ndrei ka wei na ki kam ka ba kham sotnat kalong ulong trei biso dembur bun kisok dembur ki ba ular rep
berusyalan ki syawar na kanongrit ke jong lakot ya amas do blay ban eno ya kakam sumar bat syarai ke jingri bat ban le itu ulpa ki khun Israel kitab amas kulnong banyew lakot bakat san ka itu kumta la lakot ya amas do blay mundai manu lakot ya amas do blay lakot ya amas baun eno ya ki kamri jingri ikan mau iki sendan jong trai Jisu habo Jisu khot yaki wong eno iki jar jong fi le eno iki business jong ki bahe ki bahan kumba kalong iki sngi ki business ki bahe ki bakraw bar ki le buat yo trai Jisu kajing perkat dengan kalong kai kajing yo ndong haba buat yo Jisu haba buat iki para brio kadang kajing yo ndong satang katu ka dia penai sayo ya ke election banjit iki nang bikmat tak apa buram saka jela ka jongi bat ngihap ban nyebut iki brio ki ba ai ka jing nong yangi ngim ju khambut iki brio ki bam yo ki bang ngim yo nong ndang yo buat iki brio ki bang yo nong kan bagi sendan jong trai Jisu kim perkat kumta ki buat la ka buat blindly khlam su tho so thao ban buat yo Jisu nama ki tip ki i ka laya sngo bo Jisu dei khun jong vle udai nong pun kia bakra unong pun im jong ka patei ki gentian ki badan hakan ka khot ka bangala pensong long rim idan artali ki ai kita kisngi hakmi kisngi kinwan ki ai kita kisngi kita kalong ka jingkeli ingi ganja ayu ha kita kisngi kita kalong ka waipat ka jingkeli artali ki jingkeli ki ai kita kisngi bat ganja ayu ha kita kisngi ong way no thok commentary kita kisngi kidai kisngi jong kajing jenjar gumba kala ja hagin kisngi jongi ngilamat e kajing jenjar usnam arajar arfo bat usnam arajar arfo way bat ngin lesing indang mat shu kaya katang yim patip kasyong tang kajing yalam kajong vlei kajing snai kajong vlei kidai kisngi ki bakut artat shwa kajing wan asien utrai Jisu ong nong thok commentary wan shu ong lengkot kita kisngi ki bakaddu ki last days kisngi ki bakaddu ngi em ki kisngi ki bakaddu nginam kain sting ki para bangay yo bangi ong dang don kapor bangi ngin em ngin le mon ngin nyaj mon kat bangi bet ndrei ki long kisngi ki bakaddu ki para bangay kani kalong ki jeng mau na kitin jong blay larang i page agaw kitab jong Daniel no bakat ar khot iwei do pat ar lai thu ingi chang kisngi ki bakaddu larang i page aga gospel Matius kalong ka ar pusau khot lai dok fra lai thu ingi chang kisngi ki bakaddu pat kum juru ha ka chiti Paul chi ka banang chi Thessaloni kalong ka san khot iwei do lai nginya page e ka jing kerdu bangan pha ka jing kerdu agari ka jing kerdu yok pu lam ne ka jing sliang ne ka ndrei ka ba sngo ka tinu trai nginya page was pang ka jing kerdu ka famine ya ki jing bam ke bangi dei ban bam yok pu ngikin mau ka jing syas ban soi trai Jisu hau syaitan hari khlau blatho ki gospel dan ngi pai gospel Matius kulong basau khot ka basau latho sagi jing ban soi yo trai jing Jisu Kristus bo syaitan ulong bo Jisu ulong bam tang dau pu hi bo kon emu vriu syaitan ulong ka hukum mi gini mau bagian long kepu. Kata kalau kejing pensoi kejing syaitan, hukum mi gini mau bagian long kepu. Tangki magician le sing ila ban ong, ila la kila ban le ya kata. Iki mau ban pen kela kepu. Bat gene ru tang sipor. Kejing keduk kepu hang ni kamut hi, kejing keduk ban yo ya ka bam kadi. Kejing keduk kepu hang ni kamut ban yo, kejing keduk ban yo ya ka bam ya kadi. Kini gila sing ba ngadang pej mencisngi ha ko wai ni ki dor ke blatho bagi beri ke yang lan man ap ya ke bam ha Ukraine ha ka bala syak ya thama ha ka ri Russia ki beri ki paj ba ki hap ban yang lan man ap ya ke bam man lapan hap na airplane kin yo ban bam lem dak ta ki sayap tangan lem dak yo ban bam ki jing bam latho ha ka kitab Genesis kal nong ba sau wai khot san fu sao do san fu nyo fanggan 6 sniu hari Egypt hagi sngi jong Farus im
ladang ipay akal nong pasal fuar record iway do lai kitab Genesis lai tu yang ibu Jacob ulaf tha iki kun senrang jong u ban tiet bam kerki nari Egypt namardan ukau hakatei keri hakiwei pat kiri ba marjan umdan syu lalut lut ar keri jong ka baki syong kisa syong sa Jacob baki kun jong uru kalat lalut jeng bam umdan jeng bam syu ki hab ban tiet jeng bam ngadu nari Egypt kadon ka jing keduk jeng bam hagiri barok kantup ru hari Egypt henrei ki Egypt kadang yo lat ban Salem ni ki wei pat kiri ki bam don jeng bam kenem sniu laong ba kalas ja nyau snem bat kani nyau sniu kalau wan lap yo Jacob berukau haga yeng u Jacob ulajan lut bat kala ban poi ka por bakin om yo bam syu ong ka kten jong play kan poi ka por Jacob ladap sutu lupa ba imat nginum yo bam syu satangkat tu kan ni kani ka bam ka badan bat ngi ka bangila resep ka bangila stur kan lutno pat kumta lodan hap deng jing lang a ka jing pisah ka jing khuslai kum nun le ya ka yeng ka jong u ikan mau yu khun sarong auria kat kum ka gospel lokas kulnong bakat san bakat sa te onda ula pelut iki ai baro lajan nem sneu ka bakrau kata keri uru ulas dang ban smau gerdu ukun sarong ria ulas dang ban smau gerdu lamar ba umyo ban bam dan jing bam syu badai kata ka pelong yu ba khaddu haban bam lang bad ki jing bam jong ki sniang kepala ka jing sliang ya ka hakti jong blai long lem ne ngan fa ka jing gerdu ka jing gerdu pu lem ne ka jing sliang ya ka jing sliang ya ka briu nu murat ki don kam hi ya ka ka di ka wei ni ki jing bam ki ba yarap ha sibun yo briu walada briu yo si sengiru kandon ke jing ma ka bakrau kana dehydration ke jing terkhong juga met briu la baniap ba yo ya ka ka kadai ke jing im la dadan ke jing terkhong dehydration ha ka met briu ula ban sitom jur bat ula ru baniap ikan mau yo tra jisu ula ong halo ka ding pena ngasliang kebapen pau wat uji suruh udon kam ya ko mengi gibril lekat no otra jisru ong ngasliang Yohanes kelnong kebakat kendai kot arfu fra lai tu ingi sipang kata apostol Paul la kajinya mission jong ikan mau yo apostol Paul usakri jong blai wala kala wala sha stom sibun namar bu ya kenduk sibun kijing aga jim jong kat baudang ya lap ya gospel baru ong ha kiti ka baar ka kinong korin kelnong bakat wei kot arfunyo ha ka jing 3 minut bat jing 3 sitom ha ka jing jumba mu atia bun sin ha ka jing tangan bat ka jing sliang wat apostol Paul ru usliang yo wat Paul ru umat ya ka jing sliang le se ha ka jing ya lenti gidon ki jaga ki bomdan bandi kat bau Paul udang ya ban ya lap ika gospel ka jong blai unitut pa Isaya kal nong pasal fuai dekat khat nyo uong ki baduk bat ki bakerdu ki wat ti don utli jongki uterkhong da ka jing sliang ki khun Israel ki yakandu ya ka jing terkhong haba ki ladai ban ya ka riklau sin ban poi syakanan ikan mau ka jing ya lenti jong ki khun Israel nadu nari Egypt abala pelaj ki nak keti jong faro kila de ban ya ki lenti khoro khoram ba khaddu kila poi ka riklau sin kata ka riklau ka bamdan don wa mi iru ya ka ba katuj mi ki sem ki do ki ba her ha kata ka khlau bala ong ba kila ki gini ki kon Israel kila khnyum hangno kila khnyum ha Moses we ne ginong elam jongki bat kila kenyum Moses ko kum memla ban penyo yangi namar mangisliang ya ko kila keren kenyum yo Moses wala yalam yaki hakata kapor namar bakim don bandi
bat kila ong to ai yangi bangin di Exodus kalnong kabakat nyur kwat iwei bat ki parlok ki para bangit biit kini kisingi ke bangi im mentah kini kisingi ke bat citom palat keladahi kisingi ki bakat du kembalato agak tinu blai ni song tu ya kata kini kilong kisingi ke bakat du balato agak tin jong blai kini kisingi jong kajing kerdu ya kajing shisha destitution famine of the truth jing kerdu ya kajing shisha kani ken ka bangila ban ong bagadai kajing kerdu kajing long mensim spiritual destitution lane ke spiritual famine hakapor kajing sensar usim asa wainik sim khautam khon usim abija bulai la songwa yau asa usim namar bula le ya kata kababha bat ka badai khmat utrai ula ko ngu bai usim asa ula ko ngu bai ya kai ka bulai ong yu ban le ya kane ban le ya katai bat ula syuko ngu bai ya kata kalau ka yang ngi kisgi ba nginlong nang sensar ha bagi basa sensar kim ko ngu ya kai ka bangi ong kalau kam taru iki kimi ki pa ki yang kisam ngi kandu iki jing lada ki kun kim ya kandu ko ngu ya ke jing alam jong ki kimi ki pa kilong kisngi ki ba kata-kata ki para bangit biit kumakalalong ha kapor jong usim asa ubala ko ngu yo blai ubala le ya ka mon ke jong blai asaraya kun obet ula mi ban letan yo asa bar ula ong yo bar ki kun juda bat Benjamin ki kun juda bat ki kun Benjamin bau trai ublei ulong rangkat bat ki namar ba kilayai syakri yo ublei la tho aka kting jong ublei aka kitab ki chronicle ladang ki pulih ba ki kun ki jong ublei ki kun naka judge Benjamin ba ki kun naka judge Juda kilong ki kun Israel ki ublei ula pen kentang ki ublei ula kurku ki baru ublei ulang rangkat bat ki namar baki layai syakri ublei kata kalau kadau baki layai syakri ublei hagin ki singi jongi ngimla ban ong baka jaj benriu kasi gede jaj benriu ka syakri ublei ngimla ban ong baki wei pat ki bamdei na jaj benriu kasi jongi ki ba syakri ublei kidon lagi jong ki kerdan jong ki syakri jongi yo ublei kat kum ki khat ki jong ublei usim asaraya ulong mentalas lamba ki Israel kila long klem ublei bashisha kamut kila mane ublei kila mane ki blei tau ki blei thala jong kapatei bat klem lundo ubahikai kapau ba omdan shu kinong sneng kinong krau ni kinong batai ki hukum ki jong ublei omdan shu kinong sneng kinong krau ni kinong batai ki hukum ki jong ublei hakit ni kisingi kilong kapa kata ta yang kinong syarai mengin penken mau ki khun ki jong ublei po ka balang Sepang kijing shisha jong kitin jong blade. Buon kim ko ngu. Kiya hala ka jong kamon. Ki ong marhamat. Hoai ngin sale pastor, hoai ngin sale tamsan dari kim le. Makata kalong kajing ka ba ngi kendu hakani kisingi ke jongi. Kajing jenjar ki khun Israel. Kalawan nau blade. Hakani ka ju ka kitab kalong ka ba ar khot ba khandai. Ka kherdop jong ka kalang ngam sapo ka kendau wala penjot wala penkheng iki dingkhang jongka usie mar ki rangba jongka ki don hapdeng ki jing jenjar bat hapdeng ki jing sha nshop jong ki jing jenjar ke bawan ha ka im jongki ka kitab jirwai sosun kitab jirwai sosun ka yatu yang i kumno bo blai ula bitar ki khun Israel bat ula penjenjar sat ya ka jaj benri Israel maka jinglek beman jongki kadang kepuar ka bagi khun Israel gila lek persya yo blai kum bakal jah ki singi jongi gila yelek persya yo blai kitip yo blai hende gilek persya yo blai balaong bo blai ula bitar lep ya ka jaj benri Israel ya ke Sion
larang ipet akal nong ka banangkong dekat khat ar ka kitab jirwai songsen ai hakmi tu i ladadan ke jing songsi kum ke jing songsi jonga ya ka bala le yanga da ka bau trai la panjenjar yanga hage singi ke jing terlet jong u ke jing jenjar jing kon Israel ka wan no blay ka man nang no no ru hakan ka ju ke kitab kal nong ka ar ka khot ka khandai ki kerdop jong ki langam sapuk ka ki langam sapuk kendo wala penjot wala penkhen ye ki badi ki dingkhang jong ka usim bat ki rangba jong ka ki don hap deng ki jaj benriu hakabak hukum kadon sisa ken ki nong itu lupa jong ka kim syem ka jing itu pau nautrai kani ka kedau syai ki para bangit bakal don ke jing kerdu ye ke jing sisa baka jing long mensim ye ki kuan Israel kala yap sendan wada ki por ki barim ru ki mamen barim ki kitab ka barim kala don ko por ka ki kuan Israel ki la yai laj ka hukum ke jong blai ila mani ki bai pat ki blai ta pat dei kata ka bal pen songsi yo blai ula ai ke jing pensitam ye ki kuan Israel kadan ka jing kerdu ban keren ni ka jing sisa hagapo ji ki kon Israel bat kat ubaya lam ba keren ni ka jing sisa usha keren ven bat ka jing long mensim ji kon Israel kala yap sendan namar bagi lam mane ki beli tau wat haba ki la yai long ba ki haba la pelat ki naga keti jung siang faro kin fai se wei fat ka jing sisa ka jing kerdu ban ya ngoi ka keti nu blai kini kalau kaji tulpa jong amas uni usakri jong blai ulai irpa baka jing penjot basir kai ki Israel kalajan amas ladap yi irpa baka jing penjot ki kon Israel kalajan ngimdai ban kensting ki kata wat yang iru on sa penjon mdai tang ki kon Israel yang iru bangladai ki brio jat bendri ka belajit ke jong blai sengap ngan puli ki dekat ki butrai blai ula berngem ya ki jaj menteri Israel kitab Amos kalnang bafra khat nyau du chifo khat lai do khat saw ki parlok ladang puli ki dekat kan simya ka puar bang kat fat ya fi va fin sama ban puli ki kitab Amos kalnang bafra khat nyau du chifo khat lai bat khat saw ki parlok kestan hautrai hakini kisingi manga bat mangi ia bun kam ban puli iki novel iki magazine ki kot puli ki kot kubur bat kiwei oh kini kim long ki basnil ladang inang ban pandon kam kum ki kestan kham jaitu bat salia ban puli ka ktienu blai lani ka bible kini kilong kisingi ka ba hakabangi setan job yangi hagi babun ki samla hagi ni kisingi kat bangadang dan hagawai ki program ki samla hagi babun ki samla ki kelempet yu tau ulong keren bat bun ki samla ki yadam lagi klik jongki bat ngalapet ki bagi dan haka mobile kilam money ya ka mobile jongki ka jingkeli kalong kumnu ngin la banjelek persya iki jing pensoi syaitan lada ngimtip ya ka ktinu blai kumnu ru ngintip ya ka ktinu blai lada ngimpuli ya ka ada kawan ke jing kerdu banyak sengoi ke tenu blai ni ke bible kumnu ngin le ki para bengai ada kawan ke jing persya ke jing lene ke jing perking nagi bol sarkar bagi Kristen kim la syu ban mani yo blai hagi ying mani kim la syu ban yalap ketin blai naga bible la kim sya syu ban bu ya ke bible haying ada om syasyu ban shon ye ki bible ada om syasyu ban pa ban sam ki bible sikitu ki bampat long kestan tharai gumno kan long yangi ye bon kam kum ka balang ban yalap ye Jesus Christ ban sam ki bible kalong ka pedai ban sam ki bible habanganang dan ka jing ka tre jonga man suwa hang ti cerit khar ngia sam ki bible sikitu ki bampat long kestan bat kalau long ka jing kerku ye ki kai gari action jongi lada kawan ko bakum kini kijing perking ko bakum kini kan nongut ne nangi
kiba lap lendet ye ki cipo hukum hakap skul pun pang ye puli ye ki cipo hukum ngarung ngodo yuwei ne kina hikai ke skul pun pang ye puli ye ki cipo hukum hakap sedang benai ndai tang katawan ngut kiba lap ban pulendet kiba pun kimla ban pulendet ye ki cipo hukum balatho ak kitab Exodus kumno kan ja yang ilada dan keji perking bom syashu ban sam ke Bible syashu ban bat ke Bible lagi yeng jongi syashu ban puli ke Bible kan poi ke por ki para bengai nginam kain sting ya kata kan poi ke por ba enam syashu ban don kejing puli ke Bible enam syashu ban don kejing penengkam ke Bible haki yeng ke jongi lane kejing im jongi habangi wan se ke yeng ke jong blai haki babun ki Balangkistan haslong bar hakaleng ke jela Meghalaya jongi ngiken mau bat rakip nan purom ya ka World Sunday School Day ka bangijur yo haka Sunday ka banengkong jo benai November bar ki babun ki balang po ka Synod Assembly ngi raki ya ka World Sunday School Day ban kan mau utau goi riu krau balatho haka history Robert Rick bat ka Mary Jones ibalong ki nonglam lenti ban pensaf riang ya ka Bible ban sedang ke jing puli Bible hagi Balangkistan lang baga Sunday School ki missionary ha bagi wan nengkong sekari jongi kim sempat khat ka eru ndai ka nengkong kalong bakin hikai ya ki khun jong kari jongi bakin puli ka tin ka jong blai padai kata ka bala job iki babun ki snong ki tau bat kebun kilawat pediang ye utrai jong Yesus Kristus kitu ki bon Sunday School ki song thup ha ye ka jing koridor jong ka ktien jong blai lada khang ru mlai lesu nama kiladap ya sengo kiladap puli haki Sunday School jong ki kata kalong ka jing sisa ka krau kebadan haki ni kisngi jong i mentah ktien jong me kalong ka syarak ki kijat jonga bar ka jingshai ha ka lenti jonga kitab sam ka basispa khat khandai khot ka basispa san ka ongom ta namar ka tinu blai ka long ka ba im bat ka ba donbor bat ka ba khamnep ban ya kanu ka wait lam arliang serti bat ka ba pei hadu ka ba pen klat ya ka jing im bat ka men sim ki kimat bat ki clench ing ru bat ka ba bisyar ki jing mut bat ki jing temu ka donut kitab ke siti ki Hebrew kalong ka basau khot ka ba khat a ada ngipek aka siti upol sing nong Efesus kul nong ben riur khot khat niu tu simru ya ka jing dakhli ka jing penim bat ka wat lam men sim ka balong ka ktinu blai ka jing kerdu ki para bengai hakin ki sngi kam de syu ka jing kerdu ben yo ya ka bam oi kita kalong ka badai bat ingin senang ingin senang lap bagian dan ka jing kerdu om syu ka jing kerdu ndai ka jing kerdu ban ya sngo ya ka tin yu blai nom don syu ki ban ya lap ya ka tin jong blai om don syu ki ban pen kan mau ya ka tin jong blai bakan poi ka por ka bakum kata ong ka tin jong blai hakmi ki sngi kan wan ong trai blai bat ngan pha ka jing kerdu ka ba ka ya sngo ya ka tin utrai bu na prang jongi ladang iwan syakadon ke jeng ru nginam ya sngo syu nama lakhang ban nam la syu ban penengkam ya ka ktinu blai ya ki nong ilap ktinu blai lane ki balik sngap ya ki nong itu khana ne nong batai ki nong sneng yang ina ktinu blai nam syak syu akata ki ski ke bakat du ada kawan ke jing syak khang ban bu Bible hayeng ne ban Balangkistan ne ban lech chi yeng mane ne Sunday School ne ban sngap ye ki hikai Bible kumnu ngin le bat kumnu ma fi pen le nakan mau yu boy usyakri jong blai missionary Richard Wambran balawan sa Selong haga balang halaim khra South Post nem tam mensua bat ngalayo lat ban lech sakatu ka jiseng ba ulong ngala syak set haga bendi life voice nem syak set apa patok namar bangasa mi ka Bible bat ngapelong jiseng ban ya lap ya gospel ke jong Yesus bar kisipai komunis kebadan to kopor hari Romania udah inong Romania kila kami u bagla set patak u life way lagi senam
mendaulalaj ulawan seselong ru hakabalang halai kra ulai thu dak jing jau mat kanu bo blai ulai snai u bawat habang persyang ban lap ya ka tin yo blai wat habang persyang ban shon ri dak ri ya ka bible ru ladon ka jing twet yo bat ka jing persyang ban khang ya kata ka jing le jo ki para bangai la dak wan ka jing syat khang ban bu bible hieng ni ban long kestan la ni ban le chieng ban ni ban le Sunday school ban sengap ki kai bible kumnu ngin le bat kumnu ma phi phin le nginuan ban le persya ki bor ki bakhang ngi ban ye sngo ki tin ublei kata kalong ka challenge ka ba don kam ngi da shisha ka ba da than ong wei nong tho commentary la da kerdu jing bam le siu briu la ban yap thangan la da kerdu ula ban song ter khong bat sliang gamet ndai la da briu yo bam shu bat ka bandi kata ula dei ban pen khe lepa ya ka jiyap hagamet ada yo bam ada yo vriu la ka vriu ka hapan pen khe lepa ya ka jiyap jong gamet ada ka wan pat ka jing kerdu jong ka ya snoi ka tien utrai kumalai thul pa do amas ka jing ma ka khrau yo kristan kalong baula ban yap met bat men sim lem dau don ya ka tien ublei lam dak tien jong blai ka dan hapo jong a jong phi la de wan ki sngi jong ka jing king ban puli ka tien jong blai la de wan ki sngi jong ka jing kerdu ka ba sngo ka tien blai kumno kan ja ya ka jing im jongi ngala puli ka ya ka jing im jong wei missionary uba krautam baruta ula yalap ya ka tien jong blai bat kat ba udang yalap kilawan ki sipai bagi la bom yu kumbakala jahar apo rangun ki arbanai lai banai mansua habal sensar ya kari Burma de sipai bak sipai gila rung si yemane bat kila majlut iki brio ki bon yemane kalat ndaka jak kum kata kum no kan long yang i namar bangyalap ya ka tinu blai bat namar bagi alap bagi pen priang ya ke jing sisa jong ketinu blai i komunis hari Romania lamba ka jing rap jong ki bos nsyar ke la kene lut ya ka bible mendai tang hari Romania hari China man semua kadang ka jing perking bamla ban yalap ya ketin jong blai hagi wei pergi ri komunis sya ban yalap ya ketin jong blai kadang ka jing perking ke bakrau bat haduk ki dan ru kiri ke haduk kini ki sngi kidang perking hawa pa sya wat ya ka bible bakan rung hagi tu kiri long bau Richard Bambran utau komunis utau missionary bakrau jeung ri Romania ulah sya abalakem yu lalap padan kumbada kita ki pau hajar lagi bible haka stok ka bubu bat baro la sya thanglut mla syu ban yu tang ka wei la sya thanglut haki sipai jong kari Romania ulong ka kata ka jitu kana bagi bible kila inglut baro bat mla ban sam syu sigi beriu ki bamlong kestan kila thanglut klem pen sa syu wat tang ka wairu tang ata kila kini lut iki bible magazine ki pamphlet bat ki wei bat thang lut yaki namar bakim sya ban pen priang yaki tin jong blai ki paralok kristan ba i ngi magini ki sngi ki ba kata-kata podong bakal abyang ingi tang penginuan jeseng kampat biang ingi penginuan jeseng ngasung tu kum ta yala di bakam biang yang tang penginuan jeseng lani bangan long utum na masan jong kabalang yo nga feel la ka jing im jonga yo ngi feel kum ki kristan bala da kawan kita kisngi jong jing tenju ngilan ban yaisha aka jing im jongi ublei nama tahu ni rap yangi unkur khu yangi mangin long berbuar ki ba pun kre abawan ki jing berki jing tenju jong ka jing im ngin long berbuar ki bala pun kre ban yakun kum ki sipai ki jong utrai jong Yesus Kristus aka jing im jongi kabaman kasngi ulai ngkur khu ya kan ka jing ya selok nak tin jong ulai nyarap yangi mengila banlong ki bapun kre ila dia habawan kisngi jong ka jing bagi jing tinju ha ka jing ka im ka jongi bagi sngi jong ka jing kerdu ha ka baya sngo ya ka tin ka jong utrai ini la ulai ka jing duai ablai pa jong i bab neng ngidap da ka jing songu ya me memesya yangi bangin ya sngo ka tin jong me kabayapan kan mau yangi bagian poi kisngi
hagabangin sayo ya kajing kerdu om kajing kerdu kepu om kabas liang ya ko ndai kajing kerdu kabaya sngau ya kaktien jong me kampat poi kata kaya kampat poi kata kasengi ndai kan poi kin poi kisngi hagabaan sakang kerdep hagabaya sngau ya kaktien ke jong me ya rap ingi ablai kan dat mangin long ya ba iye ya kaktien jong me kiba puli testa ya kaktien jong me bawan kijing bagi kijing tenju ngenam septing ngenam kuslai namar medan hajan ban senran ya kaji im jongi kurku ya balang kurku ya parbangai bi baro aga balang yenang san kijing ai jong me yenang kham ban syakri ya me ban puli ka tien jong me ha bagawan kijing kerdu ha ka bayas ngoi ka tien jong me tu ngoi kijing duai jong aku syakri barit jong me namar ka keteng ka tiang tam ka badan bo tam ka jong trai bo nong penim jongi Yesus Kristus nginguk ngidam ngidwai bat ngekerpat ikene baro mentahi pada halakataru amen iparangait ngilapoi sa kabanta ka bakut nginya punwai no ya kani kanya seng jongi da kajing ruai ka ba sauspa prafuwe sauspa prafuwe baradin jong kani kajing ruai nan sakarpat i temesan PS Kanayor in sunghaban bu oblai kajing duai bat pan airu ya kajing ku punwai kajing ruai ka ba sauspa prafuwe kasngi bishar kan nang wan poi kastet kasngi kaya akan long kajing yamba hakasngi bishar ukris tungi nyerwai kiti khat bat ka khoros kajing ruai ka ba sauspa prafuwe Bisharkan ang wan poi kasngi bisharkan ang wan poi kasngi bisharkan ang wan poi kasten kasngi kayan akan long kajing yamba akan long kajing yamba akan long kajing yamba hakasngi bishar ukres kinong poparoken mi pau kinong poparoken mi pau kinong poparoken mi pau hakman kaket ukres akan long jing yamba akan long kajing yamba akan long kajing yamba hakasngi bishar ukres tukino nanga Kristun ong tukino nanga Kristun ong tukino nanga Kristun ong shating kapam julim akan long kajing yamba akan long kajing yamba akan long kajing yamba hakasngi bishar ukres kajing lenyar majing datnyan
ca chinh lên nhà ban chinh đàn nhang ca chinh lên nhà ban chinh đàn nhang chiếu nôm can lòng hàng ta can lòng ca chinh yam ba can lòng ca chinh yam ba can lòng ca chinh yam ba kasni shar ukres kireu kudru kenyami pau kireu kudru kenyami pau kireu kudru kenyami pau hakman kaket ukres kan long ka jink men ba kan long ka jink men ba kan long ka jink men ba kasni bishar ukres tuan yaki ukres unong tuan yaki ukres unong tuan yaki ukres unong ban song bat uju nong kan long ka chink men ba kan long ka chink men ba kan long ka chink men ba kasni bishar ukres Join it why. Blay book pa jongi bahabanang ngai ngu ai mekrar bi he namar kijingkar khu ki bakrao ki bakansai ki ba malathe pedang jongi ku pai lang jome kene ke jahane ke singi yo sngo i ko khubor ko bakodor no mau shakri jome khubor ko badeipor ko khubor ko bakrenyangi mangin long ki bayai pen kre panisham ban me ko trai irap ingi balang bak ba yo sngo kene ko khubor in mi atrai na ka yeng ka bakan tang ka jome ki breu ki barai omat ye ka jengker khu ka bakan jam sem ka jome blebi yang duai nam tau lo jong shakri na lo rangkat ber utrai bi he ka jeng shakri jong ka kam ka jome hala ka jong ka balang nang kershana ai bor atrai bi he ba kham tam na ye penon kam yo jong shakri trai haki banta baro ye ka ba me bet ban penyang yu ban pla ye ka ktin ka jome ker khu yingi long ba kan jan met ye ke beng le yo ban pendap Sengawi ke bangu jongi maap iki pop kerengkang keteng Jesu ngipan bar ka bawai no jong kan kijing shakri ke jongi me au blay isnei ke ban pelaj ngi ne ka ko por ni ker khu ke bakan sai ke jome ka ba ai ro ba jing ai ke badap yang badap ker hai ke jong tribe no pen be ye jongi Jesus Christ ke jing ba ka ba pla ka ba mayan ka ban la ke jong blay pa na bom ju kot lam ke Jesus lok ke ban chat bor ke thamai bor ke jong men sem ba khoi kini ke jing ker khu jong ki lai hoi blay ba em ba shisha kin shang rangkat bengi wei pi wei ke yang ha kene ko por orang kar ro ba kene khubor ke bengi yo sngo orang kar bek shakri jo mai ke mamane ke be shakri me ha ke ri be kelang satla ke perthai na do menta shri ke bam ju kotro amen